Ka United Democratic Party, UDP, Mawkyrwat Circle, ha ka 12 tarik u Rymphang 2025, ka la pynlong ïa ka jingïalang ha ka office ka party ha Mawkyrwat, ha kaba ki nongkitkam bad ki nongkyrshan na kiwei pat ki party bapher bapher ki la wan ban pynïasoh ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong ka party, u Bah Jeslanroy Nongsiej, ha kane ka election MDC kaban wan. Ïa kine ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ki party bapher bapher kiba kynthup naduh ka HSPDP, ka Congress, ka NPP bad Trinamool Congress la pdiang sngewbha sha ka UDP da u Vice President ka UDP seng kmie bad MLA ka Mawkyrwat, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar. Nalor u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar la ïadon lang u President ka UDP Mawkyrwat Circle, u Bah Shainkor Nongsiej, u kyrtong MDC ka Mawkyrwat, u Bah Jeslanroy Nongsiej, lem kiwei kiwei ki nongïalam bad nongkitkam ka UDP Mawkyrwat Circle. Lyngba kane ka jingwan pynïasoh jong kine ki riewthymmai, u kyrtong ka UDP na Mawkyrwat, u Bah Jeslanroy Nongsiej, u buh jingkyrmen ban jop don burom ha kane ka election MDC kaban wan. Ngi sngewkmen ban ïohi phi ki khmat kiba thymmai, bad na ka liang kiba thymmai ruh ngi tip bha ba wat tang shiteng pawa ruh ym dei. Namar na ki shnong kiba tang kiba ngi ïakynduh mynne mynmiet ruh, kumba ong i Bah Bok, wat tang ha Jakrem ruh 30, 40 ngut, sa hangtai ha Chachait, ha Chatmoit ruh mynne mynmiet da kiba bun bah, da ki phew ngut ngi ïakynduh hangtai kiba thymmai, kiba la don ka mynsiem ban ïatrei na bad ngi, hynrei kim lah ban wan. Te ka jingdon jong phi ki katto katne ngut, phi long ki nongon khubor kiba bha ha kaba phin rah ïa kane ka khubor. Bad ka jingïaïohi ïa kine ki khmat ïa kaba phi la ïashem, phi la ïakynduh, don na pdeng jong phi, phi la ïatrei lang ha kijuh ki party kiba phi ïadon mynshuwa. Mynta phi ïadon bad ngi. Kane ka khubor kaba phin rah, kane ka khubor jong ka jingkyrmen ha kaba ngin jop ïa kane ka MDC election, namar ka jingdon jong phi ki khmat kiba thymmai. Phi la long shisha ka jingai mynsiem ïa ngi ha ka jingpynkhreh ïa kane ka MDC election kaba mynta. Bad nga don ka jingkyrmen kaba khraw ïa kaba ngin jop beit ïa kane ka MDC election da ka jingdon jong phi ki khmat kiba thymmai. Kumba phi i Bah Renik i la ïalam lynti ïa ngi hadien ba la jop naduh u snem 2018 haduh mynta, i la trei ïa ka kam met bad mynsiem khlem tyngkai. Bad i la long kpa jong ka constituency. Kumba la kren da kine ki rangbah kiba la wan na ka party NPP, kiba la wan na ka HSP, kiba la wan na Congress, ki ïohi ïa ka nuksa babha. Nga don ka jingangnud bad lada U Blei u shah ïa nga ruh ba ngan bud ïa ka nuksa kaba ma i la pyni ba ki kam kin long kiba ïaid beit khlem kano kano ka jingleh shiliang khmat, khlem kano kano ka jingleh khlaiñ, bad ngi ngeit skhem ba ngin trei na bynta jong phi paidbah da ka jingkhuid. Paralok, namar kata nga sngew kiei kiei baroh ki lah ban wan dei tang lyngba ka jingïarap lem ka jong phi. Namar kata nga buh ka jingshaniah ha phi ki nongtrei kiba rim bad ki nongtrei kiba dang thymmai kiba la pynïasoh sha kane ka kynhun. Ngan ïathuh ïa phi, katba nga dang jam ha kine ki sngi ban rung na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka kyntoit sha kawei ka kyntoit, nga la shu ïoh mynsiem namar ka jingwan jong ki paralok ban ong, Bah Dojes, ngin kyrshan noh ïa phi ha kane ka kynti mynta. Ngam don daw pyrshah ïano ïano ïa kine ki para candidate kiba ïaleh. Hynrei nga don la ka jong ka agenda, nga don la ka jong ka jingthmu kumno ba ngan ai ka jingshakri ïa kane ka dong ka thaiñ da kaba ngin ïatrei lang bad u MLA. Lada phi kynmaw ïa ka history jong ka Mawkyrwat naduh u snem 1972 haduh mynta mynne, ym pat don kawei ka sienjam ha kaban ïatrei lang hapdeng u MLA bad MDC. Bad kane nga lah ban ong ka la wanrah bun ki jingdkoh ha ki jingtreikam, khamtam ha ki kam development. Nga don ka jingangnud ba lada ki paidbah kim pynjop ha kane ka kynti mynta, kin sa peit ka don em ka jingïapher haba ïatrei lang u MLA bad MDC bad ha ka por ba ïa pyrshah u MLA bad MDC. Nga khmih lynti ba kine ki 5 snem kiban wan kin long ki snem kiba kordor na ka bynta kane ka dong ka thaiñ, ha kaba ngin ïoh ban ai ka jingshakri kaba paka tam. Paralok, nga sdap tang da ka jingsngewnguh, ki don ki rangbah kiba la phone ïa nga bad kiba la ai ïa ka jingadvice lane ka jingai jingmut ha kaba kumno ngin ïaid, ha kaba ngin ïatrei ïa kane ka kam paidbah. Bad haduh mynta nga pdiang sngewbha ïa ka jingai jingmut jong phi, lada don na pdeng jong phi kiba ïohi ïa ka jingdkoh jong nga ha ka pyrkhat pyrdaiñ, ha ka ïaid ka ïeng, nga long welcome na ka bynta ka jingai jingmut jong phi, khnang ba ngan lah ban long briew ba sngewthuh ha kaba ngan ai ka jingshakri lada u nongthaw u plie ka lad lane lada ki paidbah ki bit ban pynjop ïa nga ha kane ka kynti. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta u khaw ka mluh ka umphniang ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.